Chisin la don wei ubriu ubatre shitom ha ban pen urlong ye ke jingkwa jung u. Kata kalong bon thau ka building lani ka yeng nak banta ka yeng ka sem jung u. Ki khon ki kti bat ka lok jung u. Tikum ta la ong ba uni ubriu utre shitom man la kisngi. Deki sngi deki tiyo deki panai deki snem. Te hadin arpo snem ba utre shitom. La ong ba uyo shibun kapisa ba ukansyo kandiap na ka ba utre shitom. Tikum ta ula stang bantau ya kata ka yeng ka ba ang nuot na ka banta ka yeng ka sem jung u. Te hadin katto ka ni panai ba uthau ya kata ka yeng la ong ba ula dep ula complete bat kata ka yeng kalong ka ba itanat ba. Tikum ta ula plan ba hadin arsngi nga bat ki khun ki kti bat ko lok chunga ngin lej rung no ha ka ni ka yeng bala dep thau. Tikum ta ukmen upar khat hala diu ong ba ublei ula korku yanga bat ngalayo menta ngayo ban jam check next chapter lani check next level nga bat ke ying ka sem chunga ngini imsuk imsan ti kumta ula lej phai shi ke ying ka ba usong bat ula lum ula langi tiar gitar ula ong ba hadin arsi ngin mi no na kani ke ying ban lej shong no ha kata ke ying batmai telo ong ba ka jingjia ka bas ngosi kalwan ling shop ha ke ying ka sem chung tang hashwa arsni ba on late rung hakta ki yeng thamai henry ujumai ubajur bha ula ling shop ye kata ka yeng chu bat kata ka yeng chu kala pat kala pra kala or kala khalem ti kumta hadin ba la shai men step ula yo ka khubor ba kata ka yeng chu kala sha panjulor ujumai ubajur bha ka por men mit ti kumta ula late shikta ka yeng bat upej henry i patyo ai Hakjakab un smusi un kuslai ulik penban shayo uthit shibun ba kijing bam thiang nani ki sweet meat ong ba uthit shibun ba bat ura shayi telo ong ba hakata ka ying ha oi kumang yo I hagini kisi paladon kanu ka jingjia hakanu ka ying shibun ba ki briu ki bawan ban smulem nani wan ban pej yakata ka jingjia te ha oi hakata ro kumjo he shibun ba ki briu kila wan man yulum hajan jong kata ka ying ban ye pej lani ban ye smulam ban ai man sim yu hooj arpos mutre shitom ban penyo kata ka ying kam de ka basuk shibon ba ki priu ki badon ka jing sngo lani ki ba ai man sim yu ba unom do jing karmen tang ba haba ki pej shu kim I patio kim I ba usngo si lani ukuslai te kumta hagjaka ba unsngo si ukuslai u ai penban ki da kita ki jingbam thiang lani ki sweet meat bakin ye bam te ula sam ye barok kita ki brew ki bawan ban pej ha ye kata ka ying tel ong ba barok ki brew ki shock lani ki ong ba balai uni u brew ulong kumni ha chaka bun susi ha chaka bun kuslai henry un upelong penban kum ka jing khawai kamot ayu kali let's say ula do ha ki jing mut chu perkhat lani ula perkhat palat kijing mu chupar kaju ki change nak banta ba baro utri shitom gitu ki por baladep hatang hashwa ba unrung hakni ke ying handrei udu no yaka ti yolo se na kada ba perkhat palat kijing mu chupar kaju ki change lani uklabe no ti baro ki le shock ki ong kamut ayu kumni taladon uwe ubriu ula yang na plan chuki bar ul ong balai ja ayu yi pi kumni ni pilabet ni Hajaka ba pin snusi pin kuslai henry pi ai penban yingi de kani kajing bam henry pi penlong penban kum kajing khawai kamut ayu ula ong o have you lost your mind lani pila do no kajing mucing perkat tau briu ula page u bat ula page u da ka khamat ka bapu samrki bat ula ong o pinang ban judge tang ye ka bashabar henry pim tip pada ya ka jingmut chuparkhat lani ya ka ban chia shupo ulong ki hato mudur mapi lada jia nga bat ka ying ka sem jonga ni ladep rung ha ka ne ka ying bat ka jia kumni kan long nin long kumnu hato mudur mapi baro ke le snapchar bat ke le yo ya ka jingmut ba lada jia baro shi ying ke le rung ha ka ta ka ying bat ka ta ka jingjia lani uta ujumai ula leng shop ikata ka ying kamut barok shi ying kila yap ula ong haki ba mudur mapi ba
lada nga bat ka ying kasem bat kolok chunga ngi rong ha kani ka ying bat ujumai ulaling shop ngi barok ngi yap te kum kadak banga sungungu yo blei nga thiet yi kini kiching bam bat nga ayi nga polong kum gajing kawai ba gajing sungu yo blei ba u blei u bastat i nga hoi nga ula pelaj im nga bat ngadang yo ka por bangan tray shitom bangan tray ngan kata nga kermen ba chisin kasni ngala ban wanra kham bha ban ye kani namar ba ka planjung blei nimla ban tip lani nimla ban itu tang u hi u betip te nakata kadaw nga pelong kumni kan matoy yu bangan sumusi kadang kuslairo nganam yo shu yaka paro kini sapchar pat kini ong hoi kabade shisha te kani ka story kalapo shubakot yo le se pim sungthu andre sngap kani tho ipi yaka moral ngani yaka jingsneng jong kani ka story ka jingsneng jong kani ka story kalong ba teng u blei u punjot yaka thong jungi lani yaka im jungi lada u yo i ba kata ka thong jungi lani kata ka im jungi kapun sniu yingi